Lengba kini ke kubor mentah kesngi. Ngina phai cakakam jang wayu samla. Uba watlah hadian bula pendap ke jeng pulia. Penban shimla khore ban wat kam sarkar. Ane ban trei bat kanu-kanu ke kenhuan. Walau deu samla ubrang kena akarta. Hendrai ke bor perkat ke klan, bat upet jengai ru na kebenta kalawai jong u rengkat ke jeng angnuat ban aikam yaki wei pat ki para samla. Tungina phai shipor, syau neu samla. Haga District Headquarter jong ke District West Jante Hills, Hajowai. UPCN yang kena kekenti ulale jo kejat haga dong kemusniang, haga bangile kendo usamla alim pariat arpulai senam kerta. Ukon basan nekin rungut kikon jong ikong Aurora pariat. Unia ude usamla bala pendap ikejing pulia haga BSc Food Technology naga Baba Farid Institute of Technology, Dehradun. Badhadian bula pendap ikejing pulia syamla persyang manwat kam. Penban ulah pai kemat syaka kam lajong. Daga beseng ya ke karkhana bapenmi ikijat do kibela terlihat ne kibela tip kom ka food processing unit. Dok po banga la dep 12 dok banga la sedang pulema ngamdan ra kata ka jingtmu ban long menteri kam sarkar ai ka long ka ngasngatna long ba ka long stable and ka long stable mangin se yo ba ka tulop an kumta am tangba ngapa de ngadan laki jong ki jing yo I jang ki vision ki dreams ki jong nama banga ko ban yo I hakani ka shnong ka jong nama de kowe ngaku ban yirap iku yakibrio kata kowe ke benangkong ngaku ban develop ya ka jawai hi by ka sedang na jawai ma de ngayo I batang da ka danga banga tre ka kam la jong hi nama ba kata kaliangan yo ya ka freedom ban la ya ka banga ko ban la ya ka banga thumu ban la ma da kaliang ke entrepreneurship ka de kata ka jing yo yang jong ngala ban dang penhek syuk ikam jangan la bandang da ka banga pursue ikani entrepreneurship ma ka jing sengkam la jong ngan saya ban le ika ngan yo ban follow kita ki dreams jangan ban board ban boy kita ka jing thumu ka jangan ka jing sedang ngaro ngalek pule kini ka course jong food technology ma tengah yo idea shpang kini ki process food kum tu ki ba bagi add I value ma ki jingbam kum tu long haki sok nishna ki jam and jellies no berkum taam de kedok pat padon rangayo I belong hapa jawa he padon rabale long kum kini ki process meat ma tengah kuat ban sedang ikene long sedang ban research ban develop yiki products jangan nang tengah sedang ikene ka kam ban process yiki yakadok ma Da ke jingarap lang menjung u hakapor bulat por kata usamla ansar pariat. Na kani ka karkhana beret lapen mi ya bonjat kido bla terlihat bakentop ya kedok siar bat kedok senyang. Ki bala pen kre kat kum kido ki bahaki por ba menshwa na kani ke jela jungi dang duna ki bapen mi kini kejat do. Ki bajuluan na ki bai pat ki jela bat na bari. Ki baju tip akak tian pareng kumu sausage, meatball bat nuggets. Kini ke training bangal ICAR nanti umroy ke simpor tang sitiau hi ki ai ngitang ki basics kumto kumno ban process kimit kumno ban maintain hygiene all of that mang kita tambah most hi banga long develop hingga research ki recipe ki chongna hi hadin tang bat ngansa long ngas ai prototype pat kumto nga lab prototype tang ngas ai sikibrio kin samat ki ong nga yo feedback ni kibrio baki ong bakabang bakabiang tenang tapat ngas sedang pat bandi Usamla alim pariat rengkat ke jingarap lang u ansar pariat.
Kumne man la kesngi, kiplet jingmut ban syat bat pen bit pen biang kini gido. Kiba syempor bah ban pen krek bat ban pen i. Bat hagani kesngi ke bau PCN ulalit ringdur. Layok menring tang haga ba pen mi yu sausage dok siar kaba syempor kumbah hendreu kunta ai. Bantrai akan kam usamla alim pariat ulayo jing pentebet naga ICAR umroy. Barula sengi akan kam dang ha unai tung kesnem arhajar arpuar. Daga jing kershan nalayeng bantiet gitiar gitar gi badan kam. Bat kam hadian ulayo jing rapi saru sanaki kato kene teli ki skim sarkar. Bat yakin karkhana ul ai kerteng ka besar ta. So gani ka kerteng sarta kade dari long ba ngasusiam ni mengamal we ngala yo jingirap hi nei nia jongaro long han kong ngadon ka idea ka e bangakwa ban bo ma ngakwa ba ka kerteng jonga kam dere bal shulong tangkum to bangaya ngam kwa ban bo English ni mai to ngakwa bakan long deketin penar he kenang bahadian dengan like like distribute shabaro long kintip bakini kide ki products bawan na jawai ma te kejing mo jong ne ka kerteng long ban psa barak syirta kan hakliang kejing bam hakliang employment hadin ro ngakwa ba bakan nyirap haki biru hak barak kiliang mah ka benengkong ide ngi sedang tang naga personal savings ki kumto ngi sedang ni tiad di raw materials machine semala dah hadin pad ngas apply kini ka prime minister chief minister championship ko tu jongka prime Meghalaya dan ngasyak select hak top 50 entrepreneurs kan hapot Meghalaya dengan yok ya ke grand basan Pawhajar ka banyirap ban scale up ma ka business janga ta ko waipat nga man hakane hinga syak select hakane ka top ka NEDP ma kedai ka North East Entrepreneur Development Program bat kini ka KI ka grand ba lailak kumto bat ka kijit like arspa ni pongot arspa ni totally ki startup habara ki North East bangal asajit hapo jang kataro kini program kim dere tang shipanga gran long ki airo ki incubation program ni long ki bootcamps long ki nirap ini ban kumno ban scale up kumno ban ha ban san ha ka liang jong entrepreneurship ma jing aga kam seng kam na dek Shisnem ru 4 don ula seng ya kene ka karkhana Hendrai kado ka belapen mi nang ne menta ka kerteng kala so thiet shakeleng lengba ki kor ki bor ka jok internet menta namaria kene kado belapen mi na ini karkhana barit lapen ya yo tang hari lom jantia Hendrai wat hakeleng kisnong jong kanong ba shalong
Mentang marketing you should like by directly shiki retailers kumto like departmental stores mentah hajawai but shalong rong you should like connect back kita ki nong de kumto dengan sa ai ki products yang kini ong bangi kuat ban de mai ki products jangi de ki session pat nanya kumto ya don pat bangi let's share kini ki fast food ro kumto ki badla kini ki fast food kumto ki hot dogs and gitu de ni like ai kita ron kita pat kisawan simpat nangi like every week mah the online ro ngi bo hi Instagram long bantang ban market kan long baki brukin siyo ini bakin ayo bangin kisiyo ini na Instagram takin sekol ini ngil salek deliver pat the kiwei pat long kuni maisan pasan jonga ro ki rap hi untuk hal yang marketing ki like market mal nama bangar ro ngatre ngabon kam tu dan dipo bangam yo ada ban like untuk so like maki and then mostly kedai family kalong jing tray kam jong berak hi bah yang hasam hi ba pangan puas ni ro long klem jing rap jong ki ngam la hi marwai mentah capacity jong ni produce like 4 kilo shis haga shi batch mentang idang long basdang mang idang tray bah yang kum to kecakar kam pada hera long kadang long cakar beret dengan ki machine ro kim long ki bah kum to ni capacity jangi ka long tang 4 kilo haka shibatch kan ka shibatch ni ka simpor lang ars ni kum to da ka shis ni shuat ka do kum to ta next day pat ni sa process kum to 4 kilo ka 4 kilo kum to lengba kan ka kubor na uni usamla badang ar pulai senam karta kermen bagan ai mensiam bat penslur ki wei pat ki samla klem jam namar kapor kam syasyo ban ap tang ya ka kam sarkar ki samla ki bala pendep ki kerdan pule boper ki labun kat ba ka kam sarkar pat kala nang duna kala dei kapor bakin watlat akan igurukom namar omla aru banlen bahadien ke jing pule bandit pentebet ki kam boper ru kidang don bon kilat kilenti ha ka badan kamru ka jing pelat jong sarkar ban ai jing rap ya kum kini kisamla rengkat ke jingnang jing start bat kebut terekam tang kita ken kiban poi syaki clear lum jong kanam So ingredients mentah bangila long kadok hi banangkong ni source like ni shim like kini ki ba produce locally to the kiwai pat ingredients ro bangi shim hinang ni te when it comes to spices ro ki long ki bangi ya hinang ni hinga pom ni ya
kejing pan ngelaban ong kedai ga long kedai kejing bama kedai nongkong hi kulong hakatis pada ke texture bon hi ki feedback making yo na ki brew hi long kata hi bangis ngapo ba ki production ki kambang ma long NOW long yaki brew ki kam ngau ki kambang ki production ngama nang kumta Hadin ka bangidang Q Shakmat ni jing yo i jong long bangi kwa ban sedang bon ki franchise ka long ka badang long haki senam ki ban sawan nga kwa ban sedang kini ki franchise in haki babon ki area support Meghalaya he kenang ba kan long ro ka jaka ban aikam ro ya ki bro kedai kata hi ka we ka jing tumul jonga long ba ki bro kin baki products yang ni kim long raban long kila ban supply by locally ma kila ban produce by locally da ka ba pendan kam ya kini ki products le ni ki raw material kini ki dok ba produce by locally ha ka aku jo ka harta ka liang ro ni promote ro kini ki local farmers and local farms ma